Kestap kabagman berkesengi kabadap daga jingkerman yepi paro. Lembaga Good News TV nga ay kublay yepi haga kerteng kabatiang tam nang bau try banong penem jung Jesus Christ. Kalong kestap kabakordor ya kabang niyo katto kat neru badepai nang ketin ke jong blay kum kimat jong ke jing slok na kabenta jong ke sungi hibaro away. Hoy haga ne kapor ngini apai ken kat kum nak kitab kabanang kong jong Samuel kalenong kabakat ar kadekot kabar pulai kikentien kibaong kum ne mangaru nganai ban lepop persya yautrai da kabawai no ban duai na kabanta jong pi henry ngan hikai hapi ya kelenti kababha bat kabadai lengba jong kene kastap haipor iban lengkot haipor iba kendian ban siam na kaktin ka jong blay nga kwa ken bangan bu tang ka way ka pang bat kata kalong ka lenti kalong ka basuk bangin skutu ya kene ka benta ka bangat siam bay ya ini pang iba lengkot da ka baong ka lenti u Samuel u kedew ya ki ba Israel ya ka lenti ka babha bat ka badai bat klem daklat ru ya kamaladi ya ka bau Samuel hi daong ba mangaru bat syusyu lada kren ya kani ka benta haba kedau ya kamaladi upol ru leng ba ka ar koren lenong ka bakat ar dekot ka syupau ang ngas ngobha ha ke jing tlat kidon na kisyukri ki jong blai haswaken bakin yo iya kata kalenti jongki wai kumnu kiat nengkong ki pai shwa shaka maladi ki para mengejuit ki jonga ki lok ki beet ki jonga kat kito ki biyashim bentalam bat ngilang bakari devotion ha kana step haswa bengin pendap ki kam ki jam ki jongi kana kasngi barok kawai ngini pai ken kendiak ka ei kani kalenti bantip lare ban skutu ban yo iya kalenti kababha kadeiru yangi hateng bangi dai ban madru ya kalenti ka basniu kabangi dai ban madru ya kalenti ka badum haga jengam kabangi dai ban madru ya kalenti ka bom juyat manoru na kata kalenti hale ha kata kalenti ka dai tamanga wayat hale ha kata kalenti ka bapipiat ngang empat juyat Henry kakitin ka jong oblay te ka ay ka jingkerman yangi. Kumbau kren hau Samuel halang bagan ka lenong bat kani ka dekot. Haswa jong gitu ka dekot ka ba arpulai lada pipen pule. Larangin pai na ka dekot ka ba arpo ka ba ongkum ne. What shap ting pi? Pilale shisha ya kani ka jingbaman baro. Penban wat kierno na ka babut yaw try. Don't come. Ya ka jingjob. Wat abang ya kelenti baman. Wat abang idai ban kalan sisen ha ka jingem. Hoy. Kelenti ka bang idai ban ya la kalong kelenti sheri klau. Wat utrai jisu uman ya ka bakum kane kelenti. Ki para bang ibe leng ba kane ka kubor ha ka stap. Ka khot yang abri api. Kumno bangin ya ha kane ka sni barok kawai. Langin yaj ha kalenti da ka jingtap. Langin yaj ha kalenti da ka jing syampang. Langin yaj ha kalenti da ka jing perkat. Hoy. Lada tau ya kata kalenti ka bangangan yaj. Bat ya kalenti ka ba pipin yaj. Ngidon lala ka jong ka jing tau. Ka ba ngimla ban soto. Ngimla ban tiap. Henry tang ka waikan ka ba ngidai ban tong. Ka ba ngidai ban don ha ka jing em ya kata ka tong. Ha kalenti ka ba ngidai ban yaj. Kelenti ka babha bat kelenti ka badai ong kumbaong Samuel mangaru nganai ban le persya yu try kani kalong ka thong ka jungi ha kani ka sungi haswa bengin pendap yaki kam ki jam ki jungi haswa bengin le yakino kino ki kam ngire ban bu shwa ya kani ka thong ka baong nga nganai ban le persya yu try Namar kalenti kabangidai banyan.
Kadoi ken kata kalenti. Kabangi hapan pen kre. Ya kahima kajong try. Haka jingem kajungi kajungi lenti kajungi. Ngirai kendu simet la simet. La kalong hakanu kuno kebenta kajungem. Dakisnam ngila juya bun shibun ngidai bani kendu ngidai ban mat. Don kalenti jong jinjau umat. Don kalenti jong kajingkman na kajungem kajungi. Don kalenti kabangidai tengteng ban kelonru kum kibreo. Henry ngilong kumni kembangilong. Day namar ka jing it ke jong play. Namar kata kilok ki it ke jonga. Ngin IT ya kene ka singi barok kawai. Hakalenti ka babah bat ka badai. Ngin ya hakane ka singi barok kawai. Hakalenti ka bau blehi usngu bae. Ublay ni rap yangi un kerku yangi. Ublay un aibor yangi. Ublehi un yalam yangi. Haka bangi laban pendap nang baga ne kejingat lenti kejungi haka pertai ka bangi em. Hoi namar kata lang bajong ne kastap. Kadairu yang iteng-teng. Habang ya kene ka lenti ka bangi dai bania. Ngi dai ban pai ru ken. Shala kajong kajing em. Bat ya kene kajing em. Ini yok kan bania keren pat. Haka wai kastap. Ka bangi wan peteng lang baga ne ka lenti. Ayu pat ken kadai yangi. Bangin perkat bangin pai. Shala kajong kajing em. To blay un kerku. Lang baga ne kajing slok ka belengkot ne kapor. Ublay na kabenta kaburam kajong u. Amen. Taswa bangin yo ban penwai ya kene ka devotion kajungi. Tungini pai so blay lang baga jing duai. Ngin duai. Blay bok pa jungi wah beneng. Ngira ingu ya me utrai. Naba mele yalam ke nyau blay yangi. Meba ya ka ba metrai mele itru yangi. Hadu kene ka benta ke nyau blay ka bangiyo. Bandan hapo jong kene ka kamera ke nyau trai. Bani siam bani slok ne ka kitin ka jomai ka nyau blay. Trai ngi so thu au blay me don rangkat lembat ngi. Namar ka tau blay ngi duai ken isngau isnei. Ya ka ba blay me yalam yangi lang ba kene ka singi barok ka wai ke nyau trai. Lawa ka jingya lenti pilgrim ka jong isla jong kene ka kendau. Trai ya ka bangi lak ken ban kendia na ka sniu. Ablay ya ka bangi lak ken ban ya jak ta ka lenti. Ka ba me atrai mes ngup hae na ka ta ka jing em ka jungi. Keren atrai ka jing em ka jungi ka ba man lang sngi. Nang yai don rukan atrai barok. Ki ai ka bangi au blay ngin sapendam. Hoi au blay don rekat ken. Ya ka jing syakri ka jungi. Sngi au blay ka jing duai ka jungi na ba kerteng Jisu ngi pan. Amen.